Peit kane ka blade mo. Peit kato ka blade. Ïang ma me leit pyni. Me ot uto cable nthie. Pyni peit kane ka blade, ka blade. Ot nar. Kane. Peit ne. Peit ne. Peit uto syringe. Peit i. Lai shiteng. Lai shiteng mynstep. Nga la dep beh hynrei wan biang ne. Ïa leit pyni. Ïa leit pyni. Ha ka sien ba ar u leh kumno tu u ïu jong me. Ong kumno ïa me. 50 tyngka. 50 dei 100. Ka mut me wan ot uto cable te. Ïa. Ïa pyni. Pyni leh. Ïa bud lang leh. Ïa nangne, nangne. Ïa nangne. La dep ot leh uto cable. U dei u wire light uto. Kumno u ïa nud ban ot leh uto wire light leh. Ka briew khlem akor leh. Kam tip ïa shakhmat. Na jrong building pyrkhat u jom leh. Lada dei ba ngam beh tan nangtai ne ngam lap shuh ring ne leh. Me ong me dih dawai, me dih dawai, pat dei uto syringe, pat dei u don lei ha pla jong me lei. Nga, ki da don ba pan, ai. Ba pan, ka mut me dih me. Ïa nga la beh, la shiteng leh, la beh, pha pynduh thiah duh dem leh. Uto cable, uto, uto. Une, une. Une shane. Oh, une. Ha. Ïa shakhmat. Pyni jaka ba me ot. Peit une cable. Une la dep ot. Peit une. Phi, une la dep ot. Peit. Kumno ot tene jrong. Nang no jaka ba me ot. Men leh kumno ïa une cable. Kata me men leh kumno me. U kyrteng u ïa uta u paralok jong me. Ha? U jait ïa u. U sah ha ei. Nongstoiñ ïa u. Me tip ïa tang Nongstoiñ. Ot ïa u ngi ne. Ba u lai shiteng la khie mynne ning la beh katai wan biang ne. 50 tyngka ne pha ot ïa u cable tre. Mynno ba ai bai nong ïa me? U kyrteng wei uta u Khel. U Khel. U sah hana? U sah Delhi, u sah Nongstoiñ, u tip, u sah Nongstoiñ, u tip. Long me me leit shim kam ne pdiang kam ne u briew tang jaka sah jong u ruh men tip. U sah sha, u sah sha Nongstoiñ, namar u sah Delhi Nongstoiñ, u tip ra. Ka briew. Long me mem don ïing don sem. Em, nga dang wan nga sah ba para shane wan dih dawai ta. Para jong me u sah eh. Dawai. Long dih dawai tu syringe don te. Ïa. Ïa iste. Ïa iste. Em, em. Ïa iste. Don ba pan ko ai, ai. Ïa iste. Ïa, ïa, ïa. To jaka ba me sei ne. Ni ka bit dih dawai ïa. Ïa dih dawai na jrong building pha dang jom. Ïa, ïa, ïa. Wat ju ai daw leh. Ka building ba, building san pha jom. Ai jong ni ne dawai kham ïa. Tang te ni jrong jom pyrkhat hi. Ïa shakhmat. Pyni uto u syringe. Uto ba me dung me ong ba. Ka bit ai ba sha leh. Long phat da pha pynïap briew ma u ruh men pynïap leh. Ka bit. Hon tu hayew te leh. Wan u briew no no u ñion pha. Ïa dait em leh. Dei tang mihngi shong duty te nang biang pha wan briew bra nang no nang no te pha shah ñion te dir. Ka bit ïa. Peit une u syringe. Peit une u syringe hi. Peit u nga nang dih dawai leh. Nga nang dih dawai pat dei une me theh pla jong me. Long don me dih me. Ka mut me dih me. Don ba pan nang nang no ka sla leh. Pyrkhat ïa une hangne nga dih dawai hangne peit shane. La ot ïa u cable te leh. Ïa wire light ïa u. Ngi u ïar lait ngi ba heh tlia wat. Kato ka blit nar. Ka tlia. Lai shiteng mynstep nga la dep beh. Wan biang ne u ta uba u em u khipsiew ne jaka thiah. 50 tyngka ne ngan ïa leit bad nga ne sa ai ba shai me 50 tyngka. Une u leit thik thik u leit ot u ta kubur u ïar lait. Me nomor wei ne la dun briew ne. Nomor wei. Ka bit tlia, ka bit. Oh, ka bit tlia. Shem to me. Khie leit. Pateng shu wan biang, pateng shu wan biang ha ïew te nga ong pa. Mynta te nga ai tang malu mala lia. Pateng shu wan biang ha ïew te nga ong pa. Pynmap me, pynmap ïa lade me. Ka bit lia. Pynmap, pynmap na para briew lia. Ka bit. Ka bit, ka bit ka sam lia. Apen jynjar lia. Duh thiah duh dem lia. Mynne la shiteng la khie lia, la beh de. Ah, lia. Dei ba thiah ha ïew kein. Uta uba mynne rong ba nga beh ne. Ong khie leit noh, ong thiah ai thiah PB lia. Naduh mynne u ïar ksew lia. Lada ba ngam beh kdong tai ne ngam ïoh bat re. Bit lia. Khynnah tuh lia. Sniew jinglong man lia. La khie, la shiteng mynstep. Nga la beh. I ba ki ïaid ha jaka ba dum arngut. Me sa shaei. Nga thiah PB. Ngan leit sha jaka thiah. Na mynta wan biang, la poi jrong building, la dep ot utu u ïar ruh. Ngan pyni phi mo. U ïar cable. Tip dei u cable jong ka light ne, jong ka em tip shuh, shibit la duh light man lia. Ngi ïoh. Ïoh ne le u la dep ot. Peit. Em, u la pyndei jong ka light ruh trai, ym don light te lia. Une, une, une ba heh, u dei jong ka light lia, une ba heh. Peit une, une ym dei jong ka light une. Oh, briew ba nud sha lia. Une u wan ai tu. Peit une. Une la dep dkut une. Phim ïohi une, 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 une u la noh sha madan une. Ïa une te u wan. U ïa die u ïa pynïaid ïew shaei lia tim. Nga khlem lap ei ei te lia mynne lai shiteng na ka daw. Imat ba um sngew nud ban leh marwei em. U leit wer tu. Kali tu. 50 tyngka i wer u briew ban leit tuh. U la leit tuh. Ani. Ani ni ni. Ka eh ba lia. Ka eh ban pyrkhat. 50 tyngka. Wer bylla ban leit tuh. Lai leit tuh te lia. Ani. Nak shun mudun. Ka khynnah kai khynnah tuh suda. Lai shiteng la beh. Wan biang. Ba nga khlem ring video ta ka daw kam ïa sngewthuh re. Da nga la ring video em. Ta te ka la ïa peit mat. Ta, khublei. Ka step suk kmen ïa phi baroh kiba ju kyrshan bha ïa ka video jong nga na ka por sha ka por. Teng teng bad ka bun kam bad ka ïur athait phi. Mynne mynstep. Hangne ka jaka nga la dep beh ïa u. Dei kane ka jaka. Lai shiteng mynstep. Ong khie leit noh. Ong me sah shaei nga thiah PB. Ngan sa poi pyrkhat ïa u ban ïa kiew sha jrong. Ani ka jingnud te lia. Ani ka jingnud. La palat phi.